Alleluia, Alleluia, Jesu Kristu lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskah, Kristan ya ro ai ngo jing knya, u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa. Kajing puli na kasiti barangkong upalus baku si Kristan ha Korint. Kalenong bakat san galikot ka barangkong hadu parang. Ngakwa ban penken mawi pi ko para bahkan no kerkom ngalayalap api ya ka gospel ya ka ba pi layo pediang. Ha ka ba pi yang skam da ka bala pelak im ya pi. Tada pi bat skam meka lemda pi la ngej leno e. Naba ngala IT pateng api kum kabakong santam ya kata kaba ngaru ngalayo pediang bau kres sulayap na kebenca kipop jongi kat kum kijing tho bala tab yu bala penmi pat yu hakasngi balai kat kum kijing tho bat bau la pau hau ke pas nang ta ki khat arngut banang chau la pau hai kisan spa ngut tam ki para bangej hakaju kapur ki babon na ki kidang im menta waladon ki balayam nang ta ula pau hau Jacob nang ta ki apostol baro hadu ya baro lakum hauba lashu khalor ula pau hangaru kaktien jong trai kasam kabakhat khandai kasur jengki kasapriang kaleng perthai ki beneng ki penbanai ka bromu blai bat kasahit beneng ka pen i ya kamati jungu kawai kasni ka pen bana kawai pan kawai kamiet ka ajing tip ha kawai pan kasur jengki kasapriang kaleng perthai amdon jingkermen amdon kentin amdon kasur ya kaba sham layo sngow kasur jengki kasapriang kaleng ka perthai bat ka kubor jengki shadu ki bakut ka perthai kasur jengki kasapriang kaleng perthai kajing puli ng gospel bakut kat kum Yohanes kalenong bakhat saw kat khot ka Henryo hadu bakhat saw uji sul ong ha Thomas ngalong kalenti kajing sisya mat kajing amdon ban poi syok pa lai danga lada philai thu yanga pinjin dalai thu yu khpa jongaru nado manta phin itu eu bat phin philayo eu upelep lo ong hau kotrai to pen i se angiu kpa tang kata ngidon kam jisul ong hau kata ngaladon rengkat bat phi Henry phempat itu ianga mo philim utau baleu ianga ole iyo kpa te balei ken phi ong hapen i hangi yau kpa ha to phim ngai bangalong hau kpa bat bo kpa long hanga ya kaktin kiba ngalak ngakren phi ngam kren daladehi Henry kupa ubay sa hanga ule ikikam jung u tonget yanga bangalong hau kupa badu kupa long hanga lani tonget yanga naga benta kikam bangale shisha nga ong hapi utaw banget yanga uru unle ikikam bangale bat unle wat kikam bakham kraw bani kini namarba ngalet chokpa kat ya kaba pipan hanga kerteng junga ngalale ya kata ba enduk pendan burom yokpa hau khun lada pipani ai ha kerteng junga nganle ya kata ka gospel jong utrai